Bye paralok. Te ha kane ka por, khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka video. Te ha kane ka por i toh ki Ria San Group na yong ka Jaintia Got Talent Season 5. Wa da poi shaduh ka final. Te ha kane ka por kwah u pyntip sha phi ki paralok, ki kur ki kha, ki para shnong para thaw. Te ha kane ka por kwah u pyntip sha phi wa lini ha ka 15 tarik December dang em ïa ka final round yong ka Jaintia Got Talent. Te kwah u pyntip lane u kyrpad ïa phi ki para shnong para thaw, ki kur ki kha, bad ki paralok parajor kiwa ïa support ïa i naduh ka first round, second round, quarter, semi final. Kam da ïoh sha kane kyrshan phi i, support phi i, te ha kane ka por leh, ha kane ka final, u luti wa phi leh u wan support phi i, u wan e mynsiem phi i ha kata ka sngi. Da ka jingemlang ka yong phi leh, e ka mynsiem ïa i u nang perform. Te ha kane ka por da ka mynsiem ka sngewrit kyrpad ïa phi u sngewbha phi u pynlait i por kordor yong phi u wan support lang ïa i ha kata ka sngi final. Te to ni kyntien u pynjah, khublei shibun. Te na ka liang yong nga wan kwah kyrpad ïa phi, sngewbha phi pynlait i por phi te sngi. Kam da tip phi 15 tarik Thursday, lini wa Thursday te u leh ïa ka final round yong ka Jaintia Got Talent. Te sngewbha phi pynlait i por kordor yong phi wan sha kata ka sngi. Da ka jingemlang phi ïoh mynsiem ïoh bor i te.